Tang haba syakset haki kamra katno kalong kabaling abat bisa kecing Henry modur bat berkat lelei syapang kecing syak tep katno kapenling ye kecing mut jeng perkat bat katno kalong kabas ngutriam tang haban perkat ru namar kecing elek bajur bat kabajenjar kandan hakabaring mensim ya kenele se ngila ban mat tang deka basyu persyang ban set deka keti na katliu kumut katno kala ban ki ban kesar ban kajingling apisa hakabang ngimyo ban ring mensin ala dang imat da shisha yakum kane ngimla ban patai hagane ka video mentangan wanra syapang ki breu ki bla syatep teng haga jing le se kala ban sngau danda tang ba kane ka jingja gade ka bashisha kabelajar ke pertai hak baki neki beriu ki bangan yatu ki mat ia kene ke jingja kabaningkong nakine kalong ke AC Dunbar kane gade na Carolina kabela yo ia ke jingpang epilepsi pat kalamat ia kata ke jingyap ler lane ke jingyap thlep ha ke jing hadin bakala yap ler lakit ia ka syaki hospital bat la sumar ia ka tang bagi doktor kilayatu bagane ka beriu kala klat no bat ki doktor hadin kata kila bu ia ka sunduk mediam bat bantep pat aka sengi ka bobot kenang baka para jongka AC ka basa jengai kan yo ban pet khaddu ia ka Henry namar bagane ka para ka slam kam syamla lapshu ia ka AC shwa bantam kumta kane ka para namar bakam yo ban pet khaddu ia la ka henman hadin beladaptam kaladawa badai ban klong biang ya ka henmen jongka kumtang habala klong biang ya ka kaba kendit iki badon hangta kalong bakane ka AC kampat syam layam la syam bakadang pat kadang ring mensim kumta kene ka AC nadu katai kapor bala tep ya ka kadang pat sa saupos nam hakasla jongka pertai kawai pat kadai ka Nesi Perez kene kede ke samla negari Honduras kepala yap ler kat badang let syabar halaying sa jongka kat kum ke jingyetu laong bagane ke samla kala yo pang de nagadao bagala kendit ye ke jing sawa ka sulai hajan ke ying jongka bat kala kelon bat yap ler haplau ying balalap ye ka daki kimiki kpa haringkat ka tertho kepala tanam hagektin jongka hadin kata balalap kumta la penkit ya ka syaki hospital bat ki doktor kila yetu bagane ke samla kala klat no bat ki bahaya ngesem kila tep ya ka da ka penpong ru ya ka sopti ya tho namar bagadang syudap ya tho dang katu kat ni sngi shisngi hadin balatep ya ka utenga jongka ulet yam pangnut ha ulum jingtem Henry ka bakendit hangta baula yo sngau penban ye ka jingtit ka jing perta na po jong ka tliu kumta utunga ulah holash nong hangta banyawan banyarap bat ban klong ye kata ka tliu jingtam kumta habala klong ye kata ka tliu jingtam la pliet ye ka sunduk la syam bakadang tang ba kam tip briushu kumta la yalam ye ka hospital la syam ba uklong snam jong ka utiet suki ki doktor hakasin ka baar par kilayatu bakala klat biang ubalai par udeu Angelo Hayes uni udeu samla kat kandai senam karta ubala mat ye gajing aksiden bat ka wei ka kali kat bau dang nya stet bha ye ka bain bat ka kli jong u kala tengku ye ka mau bat ulai yap ler klem tip brishu bat ka dur kadar ka jong u kala mong la ishir kai hadu bagi doktor kim sha chu ban pet ye ki bahaying asam bat lakit ya u syajaka sumar bat ki doktor kilapen bena ba ulaklat no kumta labu ya u haga jaka bu medyam bat hadin laisngi latep ya u Henry namar baka kemi jong u kam syamla sup mensim sedia namar bakam sngau tikna bu ulayam kala phalit biang ye ka sunduk aswa bantam bat lalap penban ba udang ring mensim hangta ka sundung bat ka jingyo alat yem ga jong u wat la udan laisngi ha ka sendung kadai namar ba udan ha pedeng ga jingyap ler ka ba arsngi ai kumtau umdan kambon ka oksigen ban ring mensim
bat uyo alat ban em. Dai bakum kine ki khasi jongi hindai ru kim ju sha ban tep yo ubriu na ka briu habayam haka ju ka singi bayam. Namar kampat long ka batikna kingat yo baka mensim kadang lekai shane bat syatai kumta ki khasi habayam mano kita pensa met shimit armet ya ka medyam kenang ban long kata ka batikna ya ka jingyap jongi briu kene ka long ka jingi thu balengkan syapang kini ki laingon ki balamat ya ka jing sha tep em pat don ru shibon ki briu ki bala sha tep em kham tam lele ki do ki be sha tep em de ki bor daga jing sha lan thamau daga jing sha tep khandau ha ki bor handai kane ka jabha handrai menta kane kam ju kham ja kwai ha kane ka purthai shai jongi menta